pi barok ki parlok sa sisian pat ngip yang subhai pi hakani ka janmit sa kadi ka program jingken tip tang si kentien ti parlok kani ka program ka bangi jupen mangknang na bentak ki parlok samla bantenju ya ka jing tip jungki haduk ka nu ki dan ka jing tip ya ka ketien kasi kani ka program om tang ba ka pensngo tenat ndai ka ai jing mentoi du yangi na mar ka rap yangi bangin tip ya ka jing rius pa ka ketien kasi ti na ka por ki judon ki parlok samla ki baji sim benta ti hakani ka por benta bat ngarung adon ki samla kan thei bat sinrang ki bani sim benta ti asua mangan ya chaprang ban batai ki kendon jong kadi gajing lekai ngakot suai ki bikin pen itu eladi ti mentang ngakot na ka tim a pen itu ma pinang tu eladi ngade shali ba kongknyan bat ngadang puli MA ngade ai full meri ling dok kenci ngadang puli MA oh ha ka timbi kerteng jong ada ikit langson warsyong ngapuli MA kerteng equalson karir ban ngadang puli MA ngatim ke kekunconga kadai di Nisha kalpungol bat ngadang puli MA minta ngadai anjoilen karbangan puli MA po nihu to ti ngap yang subahai pi barok ki parlok samla kan thei bat senrang ti phili ki bla puli ha ka kerdan MA phila di bandan ka jing tip du ko bakham bahai ka tien kasi ya ka jing views pa jongka ti men tangan batai ya pi ya ki kendon ki biadai ba kani ka jing lekai ngidon baro laikla ka kala ka baningkong ni sejong tenju jing tip ban tenju ka jing tip jong pi du kan no pi tip ek tien ka ba ar ka dei penyar jing tip bat ka balai ban pen i jing tibit ka ba pi pen i jing tibit te ka dei ba pi shu ak ka dei ka kala ka balai ti ha ka kala ka baningkong ka ba ong tenju jing tip ngan IP ka jing keli ngadan ru lai teli ki jubab bangan IP ngan ai ka jubab A B ki ka e ka ba pi dei ban le ka long pinyon ni gitu ki budam hang tu lada pi tip ya ka jubab pinyon kat ki bakloi ban nyon ki budam ki biyo nyon ningkong kita kin yo jubab swa ningkong kanu ka jubab badai pin su ong bait ka dei ka a ne ka b ne ka ki lada pi dei pin yo shipo point lada pi bakla pi la jubab pin sya khati san point kata ka dei ka kela ka beningkong ha ka kela beningkong adon south li ki jingkli ban a pi bat pin jubab dak ba pi le kum ta ba pi su nyon ni ki tu ki budam ha mi kat ki bakloi kata ka kela beningkong ka kela ba ar pat ka dei kabangan ai ksai pi ngadan ka jubab tang si kentien ba pintip ka ai ka tu ka jubab ngan ai ksai pi lai teli ti ka ai ba pi dei ban le pi long la da pi la no tang ha ka klu ka baningkong bang aset ai ksai ka baningkong pi yo lai po point la da pi mla baningkong pi pan klu ha ka klu ba ar pi yo ar po point ha ka balai pi yo si po point ti la da pi la ka baningkong ti ka dei ka ba e pi la yo khambun ken ki point ti ka ni pan ka wei ka tim kan yo ar teli ban jubab ti kani ka kela ka ba ar yung penyar jing tip bat ka por hang ni ka long 10 minit pinyo por 10 minit ban jubab ti ka kela ka balai pat ka dei ba pin pen i jing tibin kum no pin i jing tibin pin hab ban wan hang ni ban sim hang ni kot leng kedop nang ni na pila sim nang ni itu iktian ide ai bai parlo ju pin tip pin hab pen i da ka ba pisu ak ti la da pi dei hang ni pi don arteli ki jing ak marwei piyo Shipo point ka way artli arpo point bat ka por jong pi marui pio 10 minit lai po second ka way ka jing ak ti pila sung thu ba menta lasung thu ting ini sedang no ti parlok baro ngai we langi pi sa sisien ali bat nga yesno langi kani ka program tang si kentien bani sim benta ka di ka jing kentip ketien ti mentang ini sedang no ngathrai pila long ki balak loi bat ka way nga kwa ban ong pi ka nu ka tim ka balong nong job ngidon jing ai so ba ban sa jing kan ma pi ba pi de ki nong job ha ka program tang si kentien ti playa biang menta ti ngakit bok riang ipi kanu ka tim ka belek bah kan long nong job ti mentang ini sedang no ka kela beningkong tenju jing tim ngan keli pi la pi tip ka jubab ru pila ban ai tang bala pim tip ngan ai mangalai teli ki jubab kanu ka badai kat ki bakloi ban nyon ha ki budam ti ka jingkeli ka beningkong kong ka ei ka jam dor ka jubab a kajak sing tendong padan banyan mo B kasyat niam halengam ngap ha kajubab babi kasyat niam halengam bat kajubab balai kajubab ki kawat lam ki baklau ki balai yo ya ka budam ning kong banyan ka timbi ki kajubab ki si po point la dei kadai ka jing step banyo kani ka jam dor kadai ka white lam ki bakrau ti kadai ka jing tip ipi ba fin tip ti kala yo si po point tim b ta mentang ini ya sa ka jing keli ka ba ngap ha ka ai ka jing mun jong ka tien simpet ka jubab a kadak stem ha utempo
Padon banyan mo. Kajubab B kakenja jing pangthung. Tim A kalanyon ka A kajubab badai. B. B kakenja jing pangthung kabalai ngamut ban ai kajubab kajat selawang tang ba pilatip kadai ka B. Tim mentah ka tim A ru kalayo si point. Pi kani kadai jing tip efficient tip bakata ka simpet kadai jing pangthung. Kajat jing pang kabangishit ong hi ka kasimpet tama kadai hina ka yeng jing pangthung. Tikatur kadai jing tip ye pi. Timantangin lej sa ka jing keli ka balai. Ngap bah kan iti ka babaro pi tim tang bakat bakloy ben nyon yu budam ngen pej. Anda pej bah. To ki kasi ki khot mau lenti ni mau kejat ya a mau jing kieng dan banyan mo dan batip mo yu taru ki khot mau lenti mau kejat ki A. B mau puat saudong. Ki mau benar. Kalau ke tim A, kalau stat banyan. Ke tim A mentapi ke A ke jubab. K. Ki A. Mau benar. Mau benar. Ke tim A kelayo R point di mana si pau mentah si pau. Ini keladai ke tim A kelayo jubab badai ki mau lenti ni mau kejat ki dai ki mau benar. Baru api tip ya kata te beli fitiang menjubab lupa. Ban ong begini mau benar. Piap anda penjubab mengabrok lai ti kat bestet pada bala de penjubab. Daman tang don sakaway ha ka kala beningkong. Sngap ha. Kamut ayu pan eu. Sngap ha. Ka jubab beningkong. A ki basu menjur bet kat baong ki wei ki bamdon ai na ladi. Tim A ke tim K kelayo ka de jubab A kata. Si point. Dah ngadang mut ban ai sakabaar yakinong khai pan mar badan ketin pan o mut ban thok yapi mo yakinong khai pan. Bat kabalai pan ngamut ban ai yaki brio ki bele ran bi ndeke jubab ka dei ki basu menjur bet kat ba ong ki we ki bamdon ai na ladik sit ong ki pan eu. Te ka tu ka dei ka bakut jong ka kela ka beningkong tenju jing tip ti habang apet menta batenju ka jing tip jong pi ti piadon hi ka jing tip kat tu kat ni ma bro lai tim pia yo point. Tenrei kampat dalam pura pihak bande tip kampun pura bahaya ledi mo. Temen tangan ya nyo syaka kela ka baat. Kani kadai penyar jing tip hadukan nu jing tip jupi ka yar baka wei ka ketien ka don jing mut arjat lai jat. Dengan lech shua menta syaka tim A. Sngap bah kan kani te la pila tang ka klu bening kong pinyo be lai po point ka ba ar po ka ba lai si po. Ka klu bening kong jung pi ka ong ka wei na ki rukom ken jing ken ki kasi. Pila ban jubab bun teli ma pi opor si minit ban pan kluru ka wei na ki rukom kenjing ken ki kasi Ser. ha Ser. em Hali. ha Hali. hali lai po point pi na persang dei pi start si sapi hali ngamut ban ai ngamut ban ai klu suate tang ba pila dak loila no ka tu te tebet sisa ka klu ba ar ngamut ban ai ki kenja penthor ka ba lai ngamut ban ong sau teli pi ki kenjing ken kat nu ki khasi kenjing ken si hali ar hali ka ser mena yong ru ka di ka wei si ser ar ser nei hali ka di ka ba ki set ong ba kat nu hali pi wan ra si hali ar hali kata ka dei ka rukom kenjing ken ki khasi ti pila yo lai po point pila le ba pala dang tu te mentangan de sa ka timbi pen e sama pi ken ngap ka klu bening kong jong pi kong ka jing thmu ba kong san jong ka jutang ha pedeng ki mamla Kular. em Hukum. em Klu. ka klu ba ar kong ka buit ki pulet ban ompet ki runar Riam. em Sirip. em Te. te ar po point kilayo timbi te pi ngalong kan ni ka baning kong bat ka baar ka don jing isno te ka jing thmu ba kong san jong ka jutang ha pedang ki mamla ka long ban te ar liang te pi te jutang kata ka dei te ka baar ka buit ki pulet ban om pet ki runar ki ha ban te du hat khari baro mo ka balai ngamut ban ong khum do utlai tang ba phila la ka baar phila yo ar po point te ki le bahasi sa kita mo te menta pen e sa ka tim ki kan sngap bah
ka jong phi ka baning kong ka ong kum ni ka wei na ki buat tre kam baju pendan kam ki pulit Riam. lai po point ani yo ki ting bi se pay sudah kata te semua kumpul ai thu jing kli lupa te barok khoj mo phi tip ba ka wei na ki buat tre kam baju pendan kam ki pulit ti ki ban riam ban tip ban riam itu nong le baman mo ka baar ngamut ban ai ka klui phi ka bangi pikir bah bangi let sekilat ngamut ai ka klu baar dangi let sekilat ngamut sekino gino function mo bung yo ngi da riam bah ngi da pikir bah ngi da riam ngamut ti ka balai ngamut ban ai bangi phong jan ni kre krum ten dai phiru philala tang ha ka baning kong te ka jingile ka bani khun bah ka ta te ka bi tanat bah to men tangan let biang sa sya ka tim a sngap ba kai ka klu baning kong jung phi ka ong haba wan pet se yeng kur ki bahayeng bapli kim ban se ban le kum ni Diang. Clue. ka klu baar ka ong ka jing kle sisa ban pendat skem yakinar persyang Clue. ka klu balai ka ong pediang ban ai jakasa Kot. Kaktian ba fitip bah kadai kum kita hi tang ba pendang kam kan sakiwi kiwe de ong kadang dan kapot pila ong pediang pila ong khot sakai de Kentum. lakut kapon mana betip Pan. pan sekap kita ki cetip pi bakan taknar tang ba mio point kan ki sutim haba wan pet se yeng kur ki bahayeng bapli kim ban se ban de amne haban pan em yu bril lejong psi ong teng teng tin khasi ti kadan ba pin pan yeng basa pin kapan ti kamut ba pisha ai ken ka baar ka jingkle sisa ban pendat skem yikinar pi kan ta pan pi ong nakan pen skem yikinar mo ka balai pediang bat ai jakasa te ka jubab kadai pan tang bas new bok piklem yo tim ang tu mene philale bah man tapat du no to kala ya balance mo ko bong pareng tim lilei tongan ya menta sa ka timbi ta ngap ha ka klu bening kong jung pi kong haba hap yar na sun beneng kum bahap ka kot kudi Thung. hem No. hem So hem Clue. ta ka klu ka baar kadai ka syat jingta kan pulam klem Makkah persyang damla pan klu Meluk. em la bakut kapuar pan klu ka klu balai pen piar yo shlia hamadan Siang. siang. siang si po point ban badu te la bayo em si po point la yo pi ka baning kong haba hap yar nasun beneng kum bahap ka kot kudi ka siang diar gimjong ka siang to ka tu kadang ka baar te langsung thu ka shet jingta kan pulom klemaka shu shet nai dan siang si la ing khong trai na pedeng hap ban king em de ka siang di ka siang ka don kam ba shet jingta bat ka balai pen piar yu shilia hamadan kamut siang pi siang yu shilia di playo ang tu si po point tim ki sama pi kan to ka klu baning kong habatam ka bam ka di Sa. lai po point ani video ada ka sup ne ampoi perkhat ba phin la habatam ka bam ka di tingi se jong hisa bun kim jutep te ban habatam ka bam ka di ban bakasa tang sikentien rei philadei hoki ka tu ban yo e ji thap kti ka jammo ka bi ka ong ka rukom yesho jong hisenrang mut ban hisenrang ti susa ben dem kan thais pajut snyu ma hisenrang ti susa an rei tang ba phila tip no ang tu ka balai ka batai ba phisyong hang ta ngasa ang tang ta tang ba phila tip no tang ha ka klu ko baning kong phila yo lai pho point hang tu tong ini pet choi ki point ju phi kan nu phila yo hadien jong ka kala ka baning kong ka baar ka jing ya khun ka bi tanat hadu kata-kata namar baro lai tim phile bahahi
ten rei haga jingi kunti si don higa bayalam nakman ten rei mentangan itu suai ke bawan haga balai nama don lai tim ka balong balai ka ke tim bi ka yo sau po point ka le bah sau po point la kamai bah nang ta ka buat ka tim a san po point tim a bat ka bayalam kamar ka ke tim ki nyo po point dah ka di play le Mentang isa sa kakela ka balai, kakela pen I jing tibit. Pen I ka jing tibit jang pi ban ak ken. Kanang bai perlo ju pin tib ye ini kitien ba pio ini badon hang ni pen I de ka ba pisu ak. Lada pi le ba pi dang la ban ka mai point ma ka wei ka tim ka dang la ban ka mai sau po point na ka jing ak. Marwei pi hab ak artli pio ar po point te ka po jang pi ka long 10 minute marwei lai po second ka wei ka jing ak te wan chua na ka tim a. Ta pen I kan. Laban cuba bun teli, lai pau second. Nhát. Bread. Kham sama ada pinang te. Ong bun teli keloi lai pau second ikut kapur. Piam nang bah banak. Lakon ke puan jampi mana bi thu iyo ai kai mi thu iyo kentaj je pindale tum tu ru pila kentaj te pim tere mo ta ak sakawe ta ni kan Up. pila pe bah kai iyo belai pida keren syaban keren tu peni perlu jampi ap si ap hiru abam dei te ong sadak wei kan takut sekepor tu te iyo ya ka kte pi thu hi iyo ai kai iyo maham kum tu si kum ni kan maham te wala maham te ba pi pat sukun pat kum tu lihat te kili song no wan no sana ka timbi Dapat bah pio iba kumno da ak bah kan mi perlu jumpin itu. Tuh, ini kan. Kedia. Dia. Ken. Tu nama. Sakaway. Simple point tu lah yo. Sakaway. Snap. Tak ada. Dah nang ban ak ni pidai dek mo, wan sana fikir. Lên. Dạ. Em đây. Ketut te pio. Ngam syaban ong ho. Jam. To yo katakan la dei yo jam. To si pau point hang tu la yo. Sin wei. Ini kan. Kayak gitu yo. Kak tiên kasih rum sok tu. To lihat kat kajik sok tu jong pi. Pia. Siang. Laling mo. Kilam sok tu iyo ya kai. THR kamu diu. Thar kayaknya. Bayo apa thar pibut kai pi. Thar tu peni bathar sya kan. Thar you ya kum tu. To kata pi kilam yo ing tu. To wan sana ka tim A biang. Ni perlok kan Dung Senrei Thlong phi nang ban ak ikdo tu kala ya si thok ai sakawai sim
Sejur. Binang ban akte sijur ya ada itu kan asli ada once nak timbi kan Kanti. Skip. Mdei. Wah, ngomong pipi ongot. Telai. Lah jan dei teman menang ban ong kum nu. Awe. Lakut kepur. Apa sekali itu? Pi ong tang. Iyo ya kaktian telai skip. Nong kanti su kanti sa te ban kedau yo tu ru em te su kanti sa pun ban. Telai skip iyo pi su ong telai ngak klam ai mangai telai skip. Te pi klam yo ye hing tu. Ta pun iken sa tu da pun ibah kai kum nu. Di. Kalan. Tu te lanang bah kan tan la yo si poi poi. Tawan sa tim kia kan. Shim. Gini. Pacut. Bet ong bahai lak bah. Keluar. Patan. Em klem day pi ong patan klem day iyo ya iktien tan. La tan kum tu pi klem la te nganum ai ka tu. Guyo. Krian. Tu patai ke ile iyo kum tu. Pang. Nyun. Peni ong kan. Pinale kamantan lai tu ke iyo. Nan mai tu itai. Tieng. Pidi banda ak bah tieng bah kan piap nang te klem yo e tu. Te ka tu gede ka bakut jong ka kela ka balai. Ban pen iya ke jing tibet jong pi ting ini pet menta manu balong nong job ha ke jing kun tang si kentien menta ke jan mien. Ti ha ka bakut jong barok lai ki kela ke jing le ka ba itnat hadu kata-kata ka bakia khat hadu kata-kata ba ka itnat bah. Ti hadu bangim dan syuk balong balai ngi dan tang balong meningkong bat baar. Namar ki balong baar ka dei ka tim A bat B ki yo mar nyo po point. Lele bah duo. Bat ka balong nong job menta ka jan miet ka dei ka tim ki ka yo pra po point. Ti lale bah. Ti kumbang along ye pi ki nong job ki ju yo pediang ijing ais ngubah ban sa jing kan mau tinga khot menta na ka tim ki phingwan bat chim kan. Parlok barok ngila poi menta saga bakut jong kani jing kentip ketien menta ka jan miet ngangait bakani ke program kala pen sngau tenat ep baro bar kala ai jing mento ru ka ju ka por bat ngam arta tien ru badan na preng jong pi ki besong na ki yeng ki sem ki bela le khamba bani kini ki parlok ki besim menta hang ni ne dan preng jong pi ru ki bamla le si ya ki jing kli bela ai nang ni ndai ka ni par ka long ka rensan ban ai jing tip ep ba phin tip khamba ya ka jing yar ba ka jing rius pa ka ketien khasi tengangait bakini ki para samla baro pila yo jing mento nang program bar play so tenat ru tinga ai ku blay pi baro pila ele bahahi baro tang ba ha ka jingi kun di bendan ki be job bat ki barem ti nganum bun ketien chu bang ngai bakani program klapen tenat pi baro ba di piru ki bepet satang si kentien ku blay